Te hello ki paralok ba ïeit jong nga, te welcome back to kane ka channel jong nga. Te mynta ka sngi kwah ban pyni ïa phi kumno ban ïa disconnect bad ka Facebook lane bad ka Instagram kumto. Da phi share story ka ïa leit lang sha Facebook bad sha WhatsApp. Te mynta ka sngi paralok nga kwah ban hikai ïa phi kumno ban disconnect ne kumta paralok. Te chal paralok, te nyngkong eh phi leit ha Facebook. Facebook kumto te sa click ha setting. Hangta ha three line button hangta profile. Te khyndiat click hangta. Te da phi la dep te leit shapoh, click hangta setting and privacy, leit biang ha setting, click hangta ha setting. Da phi la dep click ka paw website to te sa click biang hangta personal details. Sa click hangto, sa paw hangto te hangto biang sa click hangta sharing across profile. Namar phi share ïa share bad kumta em shato shato te sa click hangto. Hangto phi ïohi u account Instagram jong nga ta u Twins Edit 17 te khyndiat hangto. Te da phi la dep te phi ïohi Instagram bad Facebook hangto em. Da nga share story Instagram ruh ka leit Facebook. Te hangto nga kwah ban off ïa kane ka story hangto, phi ïohi your story off hangto. To lah biang hangta dashboard.